Ladies and gentlemen, Happy New Year. Ym Happy New Year. One, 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 one. One. Happy New Year, ngi la ong la Happy New Year. Yes. Shong ne jan ne. Oh, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Phi ngi u la kmen pula Happy New Year. U phi u la tieng bym don, ba la bom eh tu bom sha bar. Ta ka daw. Shong ne jan la. Wan ne. Wan ne. Ka jingïa wish ki briew te shu la ong shu ong tad kumne harum. Shamok, paralok. To, ani, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, yes! Bro, bro, ki la ïa wan hangne. Wish bun. Oh, jingpynthei bom shatei shabar te phi, bro. Ani, shyrkhei bha. Te, khublei shibun, khublei shibun, Happy New Year phi baroh, khublei shibun ïa phi kat kiba don ei hangne. Mar ka dei kiei kiei kaba sngewtynnat bha ban ïa kynduh bad phi hangne kane ka khyllipmat. Bad ban ïa ai khublei lang kumne markylliang. Te nga mut ban ong kumne, shano kumto, nga mut ban ai kyrteng, change kyrteng, ne kumto, ïa kane, shamo dia. Oh, no, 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 sorry, sorry. Hey, wan, wan. Wan, wan ne, wan ne. Wan ne, ma, wan ne. Wan ne, wan ne, wan ne, wan ne. Namar nga tip ba me la tieng. Wan shong ne jan. Shong ne jan. Shong ne jan ne. To. Tang kane hi nga shu sngew kwah ban ong ïa phi baroh khoit ba ngi nga shu sngewnguh ïa phi baroh kiba la peit, kiba la ju peit na ka por sha ka por haduh kane ka khyllipmat ïa ka video ka jong nga, ka shu pynmih man ka por. Te wat la ngi don hangne 54 ngut. Oh, la ïa bun bha 54 ngut, ban ïa khawai te la ïa dep artat. Te khublei shibun ba phi ïa kyrshan lang ïa kane ka channel na ka por sha ka por, phi ïa peit ïa ka jingsngewtynnat jong nga ban leh video, phi ïa sngewtynnat lang ban peit. Te bad nga kitbok kyrwiang ïa phi bad ïa ka ïing ka sem bad ïa ka nadong shadong hi ka rukom, nongno kaei ka jing, nongno kumno, nga shah khublei kyllum lang ïa baroh khoit ha kaba ïadei bad kamai kajih bad kiwei kiwei. Te ki don hangne kiba la ai khublei New Year lut baroh khoit iwei hadien iwei. Ito i Risha Mary Marngar, Ïaiborlang Nongsiej, i Bah Listerford Kasar, nangta i Pynshngaiñ Marwein, nangta i Bortodi, nangta i Bahdeng Nongrang, nangta i ISTM Ito Ito, nangta i AKA Nongrum, i Arbes Gaming, nangta Happy New Year sir, kumno phi khlaiñ em, la slem i bha shuh, shu i tang YouTube hi. Ka dei kein phi, ka shait nga khlaiñ mo. Bos ïa lem channel jong nga tok. Please ïa subscribe lem channel jong ini Eric Gamings. Nada sngewthuh bha ïa phi baroh shi ïing shi sem, ïa phi ruh kumjuh. Nada Shanbok Khonglam, nangta i Eric Gaming shisien, Happy New Year, Happy New Year dari Sniam Thymmai Besuk Kurbah, nangta Happy New Year all. Ïa baroh khoit lang hangne mo. To, just sngewtynnat ba phi dang ïa don lem kumne baroh iwei pa iwei. Te ym don jaka bam doh shano shano ruh, ngi don ha ïing, shi ïing shi sem. Te bad haba dang rit ki khun ki kti te hap ban shu ïa don lang beit shi ïing kan kham shngaiñ pynban ki khun. Khublei, khublei, di boss best tam ri ka sing sngewma. Bakun nga dei na Tangmang. Ish, khublei shibun, Tangmang. Nangta ai khublei lang ïa baroh khoit ki nong Tangmang. Nangta de Happy New Year all family. Nangta ito ruh don, ngi leh ban pyni lut ïa baroh khoit mo. Katba don lem. Happy New Year, Kitlo Loyar. Nangta itu ruh i don, nangta itu ruh i don, nangta itu ruh i don. Bah Kut, sngewbha thymmai basuk Ri Bhoi. Yes, thank you so much. Sngewbha thymmai basuk Bah Kut mo. Yes. Khublei shibun ïa ka jingai khublei ka jong phi baroh khoit iwei pa iwei iwei don hangne. Nga sngewnguh sngewburom eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi haduh mynta mynne mo. Te nga la share kumtu. Tang ba kaba eh ba hangne ka long ba ki don ki katto katne ki kam ki la sah kyllut mynta tang na ka daw jong kane ka ine i mat ba la ïa bun palat kiba ïa pyndonkam phone pyndonkam ei trai ka la slow ka internet ruh. Kai mo. Long no. Sa shisien ngin pyrshang ban pyrshang internet ka jong ngi ka long ne em. Khnang ban sngewthuh ïa ka jingdonkam kaba sah. Oh. Mo. So, kaba dang ïa ap lang kiwei kiwei ruh kiba dang ïa don, mih biang bad i Khraw. Eh, i Khraw te katai i dang leit rwai shisha phi. Have a blessed New Year's. Ïing jong phi. Yes, phi kumjuh. Yes. Khublei shibun, khublei shibun, Dragon Sumer. Ngam shu tip ba u don Dragon ba jait Sumer ruh. Ngi tip phi kyrteng kumta, ngam tip ruh shu ïa. Mynta have a blessed New Year baroh ha ïung, yes. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Nga dei i nongthaiñ ïa katu ka kop. Oh, yes. Kata ka dei ka kop hangtai ap sha company ka dang don em hangne ha itu kumtu. Ka don ka kop kaba la shna. Oh, phi thaiñ ma phi mo. Te ngan hap ban wan biang sa shisien sha shnong jong phi ban ïakren noh bad phi. Nga kham ïakynduh ïa phi tu ka sngi dei ïakynduh ïa phi te la best ba la ïoh ban ïakren ïa khana ba. To nangta de ki dang don si. Happy New Year. Oh, dei ki bom te la sngewma. Nga sngewsynei ïa ki khyllung ki khynnah ïa ki miaw ki ksew kiba bapli kiba tieng ïa une u bom ne. Ka long. Beng ni, beng. Kwah ban ai khublei Christmas, oh, khublei New Year. Christmas ruh dang long hi dang ïa ai. To, te is coming officially, and hopefully this year brings us a lot of happiness. Thank you everyone through this good channel. May God bless you. To, ïa ai khublei New Year lut kat ïa ba don share kane ka live. Ba ngin ai khubor iwei iwei khnang ba kan long ka jingai mynsiem iwei iwei mo. Hato ka dang lah ba ngin ap New Year shi ïing shi sem bad ki family ne ban leit sha ïing kiwei bad shnong kiwei ban ap New Year? Ka shong ha ka mon ka jong phi. Shano sha ba don kiba ïeit ka jong phi kata ka dei ka ïing ka jong phi. Mo. Don teng teng ki bapli ki bym don ba ïing sem kita na ruh ka dei kaba myntoi hi, ka dei la ka jong hi ka jing, lehse kaba lah ban wanrah jingkmen. Te hynrei lada phi kwah ban shim shisem ruh ka long hi, kam pher. Namar khamtam lei lei ïa kito ki bym don ha la shnong la thaw, kiba don sha jaka bylla bad kiwei te shano kin leit. Lada kim leit da ki paralok te shano kin leit. Em, te ba ïing sem ki jngai te phi la sngewthuh hi. Ta, nangta de. Happy New Year ïa phi baroh. Happy New Year. Nga pyrshang ban ïoh ïa kawei ka jingrwai hangne, tangba ngam da kynmaw shuh shano ka don. Cinematic mode. Shano. Nga dang ïaleh ban thep ïa kine ki video barit barit ruh hapoh ki YouTube Shorts bad kiwei kiwei. Oh, cinematic. Kane kaba thep video kumne bad ba jrong bad ba lyngkot bad kiwei kiwei em, kaba bun kam ha, tangba kaba sngewtynnat pat. Nai leh ban wad jingrwai na bynta ka YouTube. Tangba ngam leh sngew. Mo. To dang don em kiba la wan biang hangne. Phi la kmen bha mo Bah Kut mynta ka miet. Oh yes. Yes. Ka dei kein la kmen bha. Token gift, but here we are still. Mo, ani thoh ni. 2025. So I'm not 2025 took and gave. Took and gave. Ha ki por mynshuwa ba nang kham samla khyndiat, ngi dang ïa ïoh ban ïa leit, ngi dang ïoh ban ïa leit ban ïa shad shane shatai, mynta tymmen te bun hap ban shong ha ïing hap shu ïa wish New Year kumne. Na ki phone, na ki live bad ki. Nga nang thoh kawei ka video hangne hapoh YouTube. Khnang ba kito kiba mih ïa ka live ki lah ban ïohi bad kane. Building still standing. Building still STANDING. Still standing. Still standing, grateful to be alive and stepping into another year. Grateful to be alive and stepping to another year. Yes. Tu kein. Tu kein. Dei ban long kumtu kein. Te tang ba ngan thep pat wei u dak. Oh, kane kaba kane kaba shna video kumne em, kaba sngewtynnat bha, tangba hynrei pat kaba flop pat ka long ba, ha. Ba ka dei ka twing ka jynjar ban shna ïa kine ki video, ïa kine ki jait. Oh yes, to la biang. Yes, done. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Done. To, katno ngi la ïa don ne, 662. To. Ki la ïa wan biang ne hangne, kiba ïa wan ïa wan. Bah Kut, balei phim pyni lang re ïa i lok jong phi? Phi, i lok jong nga i la don lok te phi. Te ka dang ngam long shuh ban pyni. Bad i lok jong i dei ini. Te lada nga pyni noh ïa phi te ïoh phi shuh jingïeit ïoh sma phi te. Ho, ho, ho. Mo, phi ong mo ne. Em, i kham lehraiñ, i da kham sngewtynnat ban mih ïa ki video na bad ki khun ki jong nga ruh kumjuh, nta ka daw mo. Bah Kut, ngan pyn New Year bad phi ne bad Jenica kumto, Jenica ruh i la leh live New Year's. To ïa peit shi shano shano ruh kam ju pher mo. Tang ba la ïa peit New Year kumne ruh la ïa long hi. Katno baje phi thiah Bah Kut ha une New Year? Ngam tip re, katba ïa thiah ma phi kumta hi trai. Happy New Year Bah Kut, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ka ïing ka sem ka jong phi ruh kumjuh mo. Happy New Year Bah Kut, baroh shi snem, shi ïing shi sem. Ïa phi kyrmen bun ïa u snem. Thymmai un wanrah noh ïa ka jingsong suk song sngain ïa u snem ba la leit. Yes, ngi kyrmen kumta mo. Te ngi baroh ngi long kum shi ïing shi sem, ngi wish Happy New Year ïa phi baroh. Hooid, ha kane ka comment section lei, ka chat lei ka nang best wishes. Nga thiah noh ba ngan sa, ngan thiah suk don bok ba ka ïing ka sem jong phi don barabor ka met ba ka thiah, snem thymmai ka ïing ka sem jong phi kumjuh, ïa phi ruh kumjuh mo. To, snem thymmai ba suk ïa phi, ka ïing ka sem jong phi ruh. Yes, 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 yes. Nangta, Happy New Year ba leh stream 2026. Yes. Ka dei ka first streaming jong 2026 nangne napoh ka YouTube. Ha kane ka khyllipmat. Bad kane ka dei kaba donkam bha. Shnu, shnu, shnu. Oi, oi, oi. Are, shano kumta. Kane ka pyrthei mynta ka don. Don. Okay. Tu. Ngam nang shuh, nga la leh, teng teng nga la leh edit video kumne em, teng teng nga sngew kumba nga la nang palat. Teng teng ba nga sngew long sah kale palat, ngam tip shuh kaei kaba lah ban jia, kaei kaba long ha kane ka khyllipmat, te nga ruh ngam sngew nang ai. Cancel, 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 cancel. No, no, no. Add details. No, no, no. Are bro, ha, kumta. Shamo, paralok, kane ka rukom leh ïa u jong nga. Don, kam long te phi ban ïa u ban, what is wrong? What is edit? What is wrong? Dei kuru. Oh, me phi. Oh, me phi. Yes, la dep, yes, la dep. Done. Ito ngan wish Happy New Year noh hapoh YouTube, na bynta ki paralok jong ngi ki bym peit ïa ka live. Nga thoh ne. Happy New Year, everyone. Everyone. 2026. Te ai noh suda ka. Done. To upload noh and public noh ïa kato, done and upload short, khublei shibun. To. Happy New Year, balei na kyrkhu kyrdoh ïa phi ryngkat ïa phi ruh, khublei shibun. To. Imat dei ba ngam ju da kham leh live shuh la slem bha, te kiba bun ki paralok jong ngi kim ïa tip shuh ba nga leh live ne em. Te lada phi dang ïa thymmai ha kane ka khyllipmat te sngewbha ban ïa share, ïa like, subscribe ïa kane ka channel ka jong nga ba ngan nang pynmih shuh ïa kine ki video na ka por sha ka por. Mo. Te sa nang kham enjoy shuh ba kum da u snem mo, sa pynlait video thar thar kham viral. Ka dei ngin phi ngin ïa pyrkhat ba kan urlong kumta mo. Te ngin ïa mutdur, ngin ïa kyrmen ruh ba kan long kata ka rukom, ngin ïoh ban pynmih video thar thar. Ym tang ban viral, hynrei ba kan long ruh ka jingmyntoi na bynta jong ba bun ha na pdeng jong phi ba peit. Bad ïa ki bym peit ruh kumjuh ba kin ïohsngew ïa kiei kiei kiba donkam na kane ka channel. Kazuma, hey, cool, remember me? Kazumax. Kazumax. Not sure. Pyntip lem mo, ma phi dei mano. Nangta de, Happy New Year, Bakor, Blin kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi ruh kumjuh. Okay, nice, nice, nice. How about ngi leh live lang ne napoh ïa u, napoh Instagram tu? Napoh ki Instagram ruh ngin leh live lang ne kumtu. Leh bha kajuh ka por ha. Kham ïa u bha ka kham kloi ka kam ka jam. Ni phi ong no ne paralok. Oho, shano lut. Oho. Please no, please no. Oho, kane ka. Ish. Kane ka internet jong nga mynta da phi ngam tip shuh balei. Te ong lang da kano internet ha Shillong kaba biang bha ban leh. Namar ba seems ba ka Anyline ngam tip la ka dei ba ka thut network ne, la bun palat ba pyndonkam ne balei. Te man ka por ba pyrshang hi lada dei ba la da kwah ban upload ne ban leh kiwei kiwei ruh ka shim por teng teng ka. Oh, kane ka rukom em kaba jynjar ha phi tip. Naduh mynne nga pyrshang ban kam, okay, tang mynta ka long try. Shu. Okay, please, please long, say, please long. Is it? Shna poster mynne ruh ym long. To. Nangta de, phi ai kyrteng kumno ha Instagram? Instagram nga ai beit Code Freeman beit. Code Freeman da kane kajuh hi kyrteng channel, nangta hapoh Instagram nga ai kumjuh mo. Hello Bah Code 2026 going to end ki dah, is going to end ki dhar. Hello Bah Code 2026 is going to end. Ki dhar ki ong. Who are the dhar? Ki bun bha ki dhar mo, ngam tip phi ong, you know. Ki jait dhar ha ki comment section jong ki bun bha. Happy New Year Bah Code. God bless you and family. Phi ruh kumjuh. Da phi la don kmie khun ym don ba peit shuh. Ka dei phi. Happy New Year Bah Code, nang bha kamai kajih mo, U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi ruh kumjuh mo. China cha de, i, Happy New Year kyrkhu ïa phi ki ïing sem sha phi, phi ruh kumjuh. Te, ine iwei pat i ong no, same to you, nang shait nang khlaiñ nang kiew shaphrang bad kiwei kiwei. Te ngan ym pynslem ïa kane ka live, te lada phi don ei ei ba phi kwah ban ong, ban ai kham pher khyndiat ïa ka rukom, ïa ki khubor ki jong phi bad kiei ba phi kwah ban ong lyngba jong kane ka live, te ngin ïa kren, ngin ïa ong, hynrei te ym don te ngin ïa ñiuh, ngin ïa pynlip noh ïa kane ka live ban ïa lah ban ïa thiah noh. Te nga tharai kiba bun bha na pdeng jong ngi ki bym join live, te ki la dei beit ki jingïa enjoy shano shano lane ki jingïa thiah noh. Te hynrei kiba don live hangne hi ki dei kum ma nga ma phi kiba hi nga sem baroh ki la thiah lut. Sa tang marwei bad une u skew. Wane ne? Cute. Kuna ma? Tadi? Kuna, kuna. To, kren noh ïa kita ki paralok ki jong ngi. Ong Happy New Year. Ong Happy New Year. Ong Happy New Year ne. Ai ne. Ai tadi. Happy New Year. Oh, Happy New Year. Oh, Happy New Year. Ya. Khriat. Ting. Te bu baroh kli kjat. Bu baroh kli kti. Baroh kli kti. Te kawei ruh. Te kawei ruh. Te kawei ruh. Bu lang ne. Bu lang ne baroh kli. Alang ne baroh kli kti. Alang ne baroh kli kti. Ai mo. Ai mo phi te ki dang ïa peit. Ki nong u kso ba stad bha. Ai ne. Ai ne te kawei kti. Te kawei, te kawei, kane kawei. Kane kawei de. Ne. To. Ki don ine iwei de, i ong no, snem thymmai ba suk from Iban Ai Burom ka Rymnuid. Ïa phi ruh kumjuh kong Iban. Nangta. Bah Code Freeman, khublei snem thymmai 2026, don ryngkat ka ïing sem phi baroh kawei, ïa phi ruh kumjuh mo. Yes. Ïa phi ruh kumjuh. To. Te kane ka dei ka live kaba nyngkong mynta u snem. Te aïu ba une u snem un wanrah te ïa kata ngam lah ban ong, ngam lah ban tip, ngam lah ban batai. Te hynrei ngin kyrmen beit ba ka ïing ka sem ka jong ngi, ka kamai kajih ka jong ngi kan ler, kan hit bad kan ym, bad ngin ym don jingkhuslai. 2025 ngam shu thaw ka ïaid ne shaei ne shaei, nga shu her, nga shu mareh shano shano. Hynrei the best part hi jong 2025 hi ka dei ba i mih sa iwei i khun jong nga. La add sa iwei i member ha ka family, that's the best part, ka jingkyrkhu ba best tam nga ïoh. Te bad kiwei kiwei de ki jingïoh te lah ban ong noh, ki jingkyrkhu kiba bun bha kiba kum ka ïing ka sem ngi ïoh ban mad. Namar haduh mynta mynne hi, ki bun bha ki paralok ki jong ngi, lane kumno ong noh na ka liang jong ki, na ka liang ki paralok ki jong nga, lane na ka liang jong ka ïing ka sem ruh, ki ïoh ban mad ïa ki jingkyrkhu kiba har rukom, kiba ngim ju poi pyrkhat mynno mynno ruh. Te hynrei nga sngew pat, nga sngew burom, bad nga ainguh ïa U Blei pat na bynta kine ki jingkyrkhu kiba bun bha kiba kane ka ïing ka sem ka jong ngi, ki bahaïing sem, ki paralok parajor ngi ïoh ban mad. Bad ki don ruh ki jingduh noh, ngi la duh noh kiba bun ba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi, la ka long ki jing, sngewsih ruh kiba bun ha ka ïing ka sem, ki jingduhnong ruh kiba bun ha ka ïing ka sem, hynrei ki jingkyrkhu ruh ka don lang hi. Te na uwei u snem sha uwei pat ka don beit kum kane, ba nga sngew ba u 2025 u kham pher, bad u ïoh ban hikai shibun bha kiei kiei bad nga ïohi bha ïa lade ruh ba ka don ka jingkiew ha kiba bun bha ki liang. Happy New Year ïa phi Bah Kut bad ïa baroh ba don hangne. Yes, khublei shibun. Te lada phi ïa lah lane lada phi ïa treh ban ïa sam lang hangne ïa kaei kaba phi don hapoh jong kane ka live, lada kaei ba phi long grateful bha mynta u snem, so share ha ka chat khnang ba ngi lah ban ïa batai lang, ngin ïa share lang kaei ba phi don mo. Te ki la don lang kine ruh kiba dang ïa type message ha kane ka por, nga dang message ar dar tat mo ïa kine mo. Te Bless you in abundance, in abundance. Te mynta u snem hi, la une u snem la dep hi mynshem snem. La mynshem snem sngew ba la jrong bha. Te hynrei ngi da ïohi shisha ïa kata ka jinglong jong ka ïa kata ka jinglong jong kane ka aïu jong ngi, ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei jong ngi kylleng sawdong, ha kaba ïadei bad ki jingïashem kiba bun ki bynta. Te la ka long ha ka imlang sahlang ne bad kiwei kiwei, hynrei ngi ïohi bha ki jingkylla, ki jingïashem, ki jingkynduh, bad kiba bun bha kiei kiei ba ngi ïashem kum ki imlang sahlang, kiba lehse ka long ka jingeh ïa kiwei, ka long ka jingsuk ïa iwei de. Hynrei kine kiei kiei baroh khoit pat ki hikai ïa ngi shibun bha ha kaba ïadei bad ka jinglong jingim mo. Te bad nga ngeit skhem ba u 2025 u la long ruh ka jinghikai na bynta jong phi, u nonghikai na bynta jong phi mo, iwei pa iwei. Bah Kut Freeman, khublei snem thymmai 2026, don ryngkat ka ïing sem jong phi baroh, hooid, phi ruh kumjuh. Jong phi ruh kumjuh, ne nga la pule biang kijuh hi ne kumto. Ha? Bylla beit Bah Kut shiteng miet New Year ruh, sa hikai lem ïa nga ruh. Yes. Kane kaba leh live te kam da dei phi ba bylla, ym ïoh bylla re. Kane ka dei thik tang mynshuwa ïoh ban ïakren ban ïasngewtynnat bad phi. Kiba bun bha paralok jong nga kiba subscribe ïa ka channel naduh ba sdang. Te bad kumne ngi don ruh katba ïadei katno katno ngut ba ngi don hangne ruh, te hynrei nga shu sngewburom ïa phi, phi join. Te ka jingjoin ka jong phi hangne ka nga sngewburom eh, nga sngew shngaiñ shikatdei. Te bad nga shu kwah ban ai khublei New Year ïa phi, bad ban ai ruh ïa ki jingkitbok rwiang bad ka jingduwai ruh na bynta jong phi ba phi phin ïoh ïa u snem uba sngewtynnat mo, hynrei ban ong ban ïa kamai te no kamai from this one. Bah Kut, nga sngewtynnat ba phi pule kawei pa kawei ka comment jong ki briew. Khublei shibun, ngan ïa pyrshang mo. Ïoh nga khum miss kumne kumtai te wat sngew ei ei. Ki don pat ki jait jait kiba la pule arsien laisien ruh. Snem thymmai basuk bakmen ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. U Blei un nang ïalam lynti ïa phi ha ki kam ki jam jong phi. Ïa phi ruh kumjuh mo. Nangta de Bah Kut Freeman, snem thymmai basuk JLT jong phi, hangno phi don ka balang kyrkhu ha ïing, kumno? Hangno phi don ka balang kyrkhu ha ïing ha sem baroh kawei sngi por ban nang shah lynti hangno. Okay, ka balang na, ngi don balang hangthie ha Lad Umjojo mo. Te ka dei Mawlai, hangthie Mawlai, la phi tip ka Nankabrin hajan ka Nexa showroom, ka dei hangto lad, balang tnat, balang jong ka Lad Umjojo, kaba hap hapoh balang Nongkwar. Te nangta de, ki don de sa kiwei kiwei de, i don sa ine. Happy New Year Bah Kut, ka ïing ka sem jong phi, don bok pynïakhlad ïashaiñ bha. Ïakhlad ïashaiñ, ïakhlad ïashaiñ bha. Ta, balei khih kumne, wa sngewbha wat khih sih, une khih de camera tharai khyndiat. Ta, tharai la biang ta. Okay. Khublei shibun, oi, Happy New Year from Jowai. Khublei shibun, Jowai peoples. U snem thymmai wa suk wa kmen nong ïa phi waroh. To nangta de, Happy New Year Bah Kut, la pynbthei bom ne em? No bombs. Ym don bom, lada don da ka bom ngan peit da ka bom ne ban pynbthei te nei hei. Nga sngew ïoh jingmyntoi baroh ki video jong phi 2025. Khublei shibun, khublei shibun. To yes, nangta ruh nga shu kwah ban ong kane kawei, nangne shakhmat ki video ngan shna video man man ka sngi, ngan thep video man man ka sngi. Nga kwah ïa phi phin subscribe ïa ka channel lada phim pat subscribe. Ngan wanrah ïa kiba bun bha kiei kiei. Na ka channel jong nga ngan thep video man ka sngi. Hynrei ruh na ka news channel kaba nga don mynta, kyrteng Forefront Media ruh, hangto ruh kin don ki video kiba pher bapher kiba ban pyni ïa phi, ym dei man ka sngi ruh, hynrei man ka por. Te phi lah ban contact ïa ngi hapoh Forefront Media lada phi ïohsngew ïa ki khana kiba kham pher, ïa ki briew kiba kham pher, ïa ki jingïashem kiba kham pher. Sngewbha ban contact ïa ngi Forefront Media, nga don ma nga, ngi don ka kynhun kaba heh, kaba ïadei, kiba kren lane kiba pyni, kiba leit ban ring dur ha kiba bun bha ki liang. Kane camera te. Balei ka phai, pyrshang ban phai hi beit kumne noh mynne. Wire dei wei phi. Nan, to nai khih seh bro kumto, nai khih, sngewbha nai khih. Nai khih ka daw khih kumne ruh ngam tip. Am paralok ne. Are yaar. Ym long ruh ne. Ban shim ruh wei, wei yaar phi. No. To. Try tu te ka la long hi. Ïa webcam, webcam, webcam. Mo ngan da pyrshang shuwa, phi ïohsngew hi nga try ka video jong nga. Te kane dei da kawei camera, te ngan pyrshang ban wad da kawei shuh shuh camera nangne. Kam dei tu ruh. Wan wan hangne kein ngi lyngngoh. OBS virtual ruh kam wan, kam wan hangne. Te, oh, phi nga klet, shu phi nga klet ban dei webcam nangne. Kam dei to ka la long, mynta te ka la long. Mo, yes, kane ka la long. Tip top, te kan ym khih shuh. Te hooid, te namar jong kito kiba phi tip ba u don mano re mano ba phi kwah ban contact, la ka long ban ai ki news ki jong phi, phi lah ban phah ki video jong phi, lada don kiba shem shitom lane don kiba lehse ba accident lane ba don ha ka jinglanot ha ka shitom shipa lane hap surok ïa u twa kaei jia, aïu aïu ba phi kwah ban ïasam bad ka pyrthei. Phi lah ban contact ïa ngi Forefront Media. Te bad phi lah ban contact hi, ka ban kham suk phi ka dei ban leit napoh Instagram kaba ai kyrteng Forefront Media beit, ngan da pyni ïa phi nangne, nga try kan kham ïarap ïa phi ba phi pynsngewthuh kham shai. Shi kumto na share mo. Forefront Media. To ngan share phi na ka screen khyndiat. Kine kiwei kiwei ngan da ïoh lypa ruh shuwa. Oh, shano, shano ki briew. Shano ki briew, shano ki briew. Na ba balei nga ai kane namar ba kiba bun ba ki paralok jong ngi ki kwah ban connect bad nga ha kaba ïadei bad kane ka news. Te nga sngew ba ka long ba donkam ba nga ngan share phi kane khnang ba phi ruh phin suk ban ïoh ban, lada don kano kano ka jingsngew donkam ka jong phi kaba ïadei bad ki khubor, kane ka dei ba phi lah ban ïoh mo, kane kyrteng ka Forefront Media. Te hangne phi lah ban lap lut ïa ki ïoh jong phi, ïa ki jingdonkam, lada phi kwah ban, what is it tu? Lada phi kwah ban share ki news jong phi, phi lah ban leit hangne. Te ki don kane dei ka page kaba ngi ju leh ki news bapher bapher. Ka don hangne jan kot ïa ka, oh, 9,000 followers mynta. Te ba ngi la don ki post bapher bapher, ki video bapher bapher ngi don hangne. Te lada phi kwah phi lah ban shu message beit nangne, phi leit beit hangne. Bad nangta sa message ma phi ïa ka kyrteng lane ka jaka lane ïa ki video ki jong phi, phi lah ban share hangne. Ngin sa ai ruh da ki number phone lada donkam ban phone mo. Te namar kito pat kiba kwah ban tip pat ïa ka ïoh jong nga, ïa ka Instagram account jong nga. Instagram account jong nga ka dei kane mo. Kane nga ai kyrteng Code Freeman, don 52,000 ngut ki followers hangne. Te nga thep ki video pher pher, kane ka dei ba dang shu dep thep mynta shiphang. Te bad lada phi ïa kwah ban follow, ngan recommend ïa phi, phi phin follow namar bun na ki ba nga leh nangne ruh. Te ki content kiba nga leh hapoh Instagram ki pher, ki content kiba nga leh hapoh YouTube pat ki pher mo. Te lada phi kwah shuh shuh ïa ki content bapher bapher phi lah ban follow ïa nga hangto. Mo. To, nangta de. Happy New Year, young man. Yeah, bro. Wolfie, Wolfie. Mister Mystery. To, Happy New Year, Bakut. Yes, Happy New Year. Bakut, lada phi buh video every day, da ïoh at least 5K views, tharai katno 1 month income estimate kan? Lada 5000 view ha ka shi sngi. Phin ym lah ban ong 5000 view shi sngi. Lada 5000 view kato ka jingdap shi bnai ka lah pher. Hynrei lada nga lah ban shu buh, hangne shu buh 5000 on an average, 30 sien san. Kan poi hi phi, la kumno ka, I mean ka depends. Lada dei 5000 view, ka mut kan poi phi shu buh 5000 haduh 10,000, shong katkum performance jong video jong phi. Hynrei ka lah ban poi haduh 10, 15,000 ruh kata ka jingsiew mo, ka jingïoh. Mynta ine, Happy New Year, Bakut, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka ïing sem jong phi. Ïa phi ruh kumjuh. Mynta i Michael, i Mickey Dkhar. Happy New Year, Bakut, U Blei u don ryngkat bad phi lem bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Ïa phi ruh kumjuh. Nangta re, Bakut, da long kaba lah ha une u snem hajar, ïarap noh katba lah ïa kiba duk ba jynjar. La ïohsngew bun bha ïa kane ka jingkyrpad jong kiba bun. Kawei ka jingeh, ngan shu ïathuh ïa phi hangne khyndiat, shisha nga kwah bha ban leh ïa kane, kawei ka jingeh ka long ba ka don ka jing, phi, ha por ba nga sdang nyngkong ne, ha por ba nga sdang nusha nusha, ha por ba nga leh ïa kane, nga leh beit na la ka mynsiem kaba kat kaei kaba nga don ha mynsiem ban leh, nga leh ïa kata, kam da dei ka jingkhot, da dei ka jingkyrpad jongno jongno, namar nga sngewthuh lada dei ba nga shu kohnguh ïa kaei kaba ong ki briew, ka la long noh kumba, long kata dei ka jingsngew jong nga, nga shu sngew ha kato ka por. Kam da dei kaba nga leh hi ba nga sngewtynnat, dei ba ki ong mano mano ba ngan leh. Hynrei nga leh hi pat na ka jingsngew donkam jong la jong. Bad hynrei u poi u pud pat ba ki bun bha ki jingïashem ha ïing ha sem. Bad ka nong noh kata ka ïoh ka kot bad kiwei kiwei ka jingdawa ka bun bha na bynta ka ïing ka sem bad kiba ha ïing ka sem bad kiwei te ka buh jingeh ïa nga ba ngan leh. Wat la ki la don ruh kiba pyrshang ban noh synñiang sha nga khnang ba nga ngan lah ban leit ai. Te kata ruh ka don hi. Te da kata ka rukom lehse ka lah ban long te hynrei ha kato ka khyllipmat hi ka shu wan beit tang kata wei beit ha ka jingmut ha mynsiem ba ap shuwa ïa kine kiei kiei baroh khoit. Ngin sa leh pat ha kawei ka por. Te hynrei haduh mynta ngam pat don jingthmu ha kano kano ngan leh. Te hynrei ngan hap ban ïathuh hok pat ïa phi na bynta jong phi ba bun ba la subscribe kane. Bad nga kwah ruh, ha jingshisha dang mynne nang thep iwei i video ba ngi leit ban leh charity ïa kawei ka shnong hangtei hapoh Kyrdemkulai, bad kato pat kam dei ba nga leh hi shimet, dei ngi leh da ka kynhun. Te kum kato te ngi lah ban leh, te hynrei kaba leh hi na lade shimet nga tharai mynta ba la ïa, ka la don shi don kane ka jingpynsngew kiba bun. Te lehse ngan da peit da kano ka lad ka lynti ba nga lah ban pynurlong biang ïa kane. Te hynrei tang kawei pat nga ïa kaba ka jingkhuslai jong nga ka long kane. Lada dei ba nga leh nga kwah ba ngan continue ban leh, nga kwah ban ïai bteng ban leh. Te ha kano ka dur ngan leh, kumno ngan leh phi namar ba wei hi ba ngi ba leh ïa kane. Kaei ba nga shem ka long ba ngan hap ban leh bun sien ba man ka por ngam lah ban leh tang shisien nangta sangeh noh. Te mynshuwa ruh ba dei kata hi nga sangeh, nga sangeh shisien sangeh, nga kham leh shuh syndon. Te ba kam dei hi ruh ba leh ban pynsngewbha ïano ïano ne ban pyni sha ka pyrthei ba, oh, Bah Kut te u dei u briew ba sbun, ba ai, ba kiwei kiwei te ki ma ni tong Bah Kut ba ai. It's not that. Ka dei beit tang kaba don hi na lade na pok mynsiem. Ba ïa lade ruh ba ngi wan na ka longïing kaba bun ki jingduna ha ka por jinglong khynnah jong ngi, bad naduh i mei, naduh i pa, naduh ba bun bha ki bahaïing sem jong ngi ki bym da don ïa kata ka kamai kajih lane kata ka jingïoh ka jingdon jingem kaba bit ba biang. Te ngi sngewthuh ka mut ïa u ban ym don. Te bad mynta hadien nga sngew kane, lehse une u 2026, nga sngew ba da kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa nga, ka ïing ka sem, nga tharai ngi la lah hi ban pyrkhat noh da kiwei pat ki rukom. La ka long ym dei tang da ka jinglah jong nga ruh, hynrei lada phi ïa don lang ma phi kiba bun bha, kiba subscribe ïa ka channel, ba lada phi ïa don kata ka mynsiem ban ïa noh synñiang lang, te ngan plie lang ïa kane ka lad ka lynti ruh ka kabu ruh ba phi lah ban snoh kti lang bad nga, ba ngin leh ïa kata mo. Te hynrei tang kawei hi em kaba ktik bha ïa nga ïa ka mynsiem jong nga ïadei haduh mynta hi ka long ma ban pyni ïa ka jinglong duk jong no ruh jong no, ka ktah bha. Ka long noh, ngam tip balei, lada pyni ki briew ba ki duk, ka long lane ki briew kim don, hooid ka biang eh lada pyni khnang ba ki bun bha kin ïoh ban ïa noh synñiang bad kiwei, hynrei ngam tip balei shimet nga sngew kumta, nga sngew ba lada pyni hi ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh jong kiwei, ngam tip, ngam sngewdang ban batai, hynrei ka don ïa la ka jong hi ka jingsngew kaba nga sngew ïa u bha, ka don kawei ka ïing ruh kaba ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ngi ïoh ban leit ban pynshna ïing ïa kawei ka ïing hangtei shatei sha Bhoi. Te nga ong, ngan pyni, ngan shoot video khnang ba ki paralok jong ngi kiba kwah ban donate, ki kwah ban kyrshan ban shna ïa kata ka ïing, ki lah ban donate lang bad kiwei kiwei. Kam shah ka mynsiem. Ngam sngewdang ban pyni. Nga tip ba kane ka ïing ka sem ruh lada ngi pyni, kin ym sngew ei ei, kin kmen pynban, lada don bun kita kiba kwah ban noh synñiang sha ki, kan bha pynban ba kin ïoh ïa kata ka jingsngew, ïa kata ka jing, lehse kata ka jingïarap kan bha shibun ïa ki. Tangba hynrei ma nga hi ngam sngew, kam pat sngew dei kata ba long ma nga ngan pyni. Ïoh lehse ïoh ka ngan sa pyni hadien ruh ngam tip, te hynrei ïa kaba mynta hi ngam sngew nang ban pyni, ban leh kata. Ta ka daw ban ong ban pyni ïa ka jingduk jong no jong no ngam sngew, ngam pat da sngew long kaba dei hi ïa mynta. Te hynrei lada ngi pyrkhat pat, ngi pynpyrkhat noh da kiwei kiwei pat ki rukom lehse ba lah ban long ka jingkyrkhu na bynta jong kiba bun, khamtam kiba duk kiba kyrduh kiba don hapdeng ka shitom ka shipa bad kiwei kiwei ki jingjynjar, nga tharai ngi leh da kata ka rukom ba ngi leh random noh, kumno noh, te nga tharai lehse ïoh lah ban long. Te hynrei ïa mynta hi, tip nga la shu bun ïa ki, ngam sngewthuh, tangba hynrei nga kwah ïa ban leh, tangba hynrei ka don hi hapoh mynsiem bad kaba khang ïa nga ha ba bun bynta ban ong ban pyni hapoh video mo. Te sa ïa pynsngew ma phi kaei kaba phi kwah ban pynsngew ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Bah Kut, ïarap ïa nga ba ka thut ka Google AdSense account jong nga kam poi shuh ka dollar. Kane nga mon shu batai nangne mo, tangba hynrei ki don ki tutorial kiba bun, ka tutorial hi ka dei kawei kaba pynsuk bha ïa phi, phi pynïoh lut step by step ïa kiwei kiwei ki jingdonkam mo. Hynrei na nga te kan shim por ïa ha kane ka live ba ngin batai kein. Who is this guy? Shut up, Jonah. Ai. Nata brother, kumno phi long? Biang em, tip top brother. Kumno ba jong nga da phi like call lem ïa nga, nga ai ka account. Ngan da ban jur ba phi pynleh da ka, ïa mo, da ka Google account mo, da ka, I mean, sorry, da ka tutorial kan kham shai mo. Kan ïarap shibun ïa phi. Te ta, Happy New Year Bah Kut, Happy New Year. Nangta ïa ka ïing sem jong phi baroh ri don tu. Nangta Edzy Kongwir, ki don ki comment ba phim pat pule, to sa peit hadien lei lei. Kiba kumno mo kumto, ngam, nga ïoh nga la khum klet. Bah Kut, ngan pyrshang leh YouTube noh mynta u snem. Please do. Ki Kong Pdiang Hun Marwein, please do. Leh. Lo ka YouTube lei te kaba ym lut, lada phi nang ban comment, ka mut phi nang ban shna YouTube, ban shna video mo. Bah Kut, la dei ban ot cake ïa ngi ki nong kyrshan mynta kan bit. Don cake ne em, tip kumto. Don hi try. Ap sha phi li wad noh to tu cake. Don ne em li peit kai stai mo. Am ne. Oh, bro. Ka long ka jingkhriat ka khraw. Ka long ka jingkhriat ka khraw. Than pai. tadi. Shu. Oh, okay. Nga la ïoh u cake ba best tam. Uta u dei u cake Japna. Ngin ïa ot naduh ni, ot da ka shamoi. Ot cake Japna, king bro. To happy new year ïa phi bro. Khait ba sngi ngan bam bro lat. Ngan la sngewthuh khan naduh mynne. Te to. That is good. Ni Japna purple na boy. Ba ka doh syiar. Bah Kut, yes, Happy New Year. Oh, yes, kumno phi long, lari bla. Happy New Year, Bah Kut, ïa bro, nang biang. Kam kjam kamai kajih. Bah Kut, how can you help me, us, in content creator, influencer, social media like YouTube? Very easy. Shim ka phone kumne, sdang ban shoot. Done. Bad phi hap ban shoot man ka sngi. Mo. Buh beit shi ar bnai, leh man ka sngi, tang katai phi la i. Jingslem te ta ka leit wad cake, kumba la shet hi ne ma bym don kynjus nga wanrah. Jingshisha la dei ban ot da ka jali, namar ba don kane kham special na sngi da ka Japna mo. Nga da mut la ka cake ma. Ma dei ni. Ka jing ka cake. Bah Kut, nga text ïa phi na Instagram, mo pan ïarap ka duh kane, ka jingbatai ma, i la ïarap pynbatai noh i bah na Mishai. Oh, okay, biang ma, biang ma. Nangta, ngam tymmen besuk phi Bah Kut, phi ruh kumjuh. Nga khlaiñ phi pat, yes, tip top, testiness. Ngam tymmen besuk phi Bah Kut kumjuh ka ïing sem phi baroh kiba peit ïa kane ka live. Yep. I love this. Oh. Oh, yeah, comment. Ïathuh khana ïa comment. Kaei was the best thing? Kaei kaba jia, kaba long kyrpang bha, ba kaba best tam kaba jia ïa phi ha une u 2025. Ïathuh ïa hapoh comment section, ka nga ruh nga sa ïathuh. Ïa kaei nga teng la ïathuh mynne, dei, ïa phi dang don phi ruh phi lah ban ïathuh lang ne mo. Khun phi sha lut, kata miet da phi kali khun da phi bro, la thiah la di kan. Mo. Wei ha ni kasi Bah Kut, kasi ha ïing thai. That's too good. Japna doh syiar is, uff. Khublei shibun. Khublei shibun. Oh, please, ha comment section. Kaei kaba jia ïa phi ha une u 2025? Ba phi sngew ïa U Blei, ba phi da sngew kaba best tam kaba jia ha jingim jong phi. Mo. Ngin sa ïa kren, ka lah ban long ba phi la ïoh khun, ba phi la ïoh lok, phi la ïoh kam, phi la ïoh samla. Ba kiwei kiwei. Dang. Eh, Bah Kut, ai cha snem thymmai lem. En da Japna hei. I just love this. Got it? Really good. So, best thing in my life that you taught us social media on the campus talk on Forefront Media. Oh. Oh. Thank you. Nga try phi don lang ha katu ka khyllipmat ne tip ïa phi shu ïohsngew lei ïa ka video. Phi nga kham pat ïoh ban batai bha hangto. Dei, lada phi kwah, ngi don ngi training ngi ju pynlong na ka por sha ka por. Hapoh ka jaka training office jong ngi. Te lada phi kwah phi lah ban join mo. Mynta de. Oh, you were there. Yes, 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 yes. So, thank you so much for tuning in mo. Nga try kaei ba ngi ïoh ban share hangto. Ba nga ïoh ban share hangto ka dang khyndiat palat. Phi kwah ban tip kham bun, te join kito ki session jong ngi mo. ki training session jong ngi, and you'll get more ideas kumno phi kwah ban ïaid shakhmat, la ka long phi kwah ban long content creator lane bad kiwei kiwei mo. Again. Bye bye, tang party ma ba sa khan. Ka dei. Ka jingkoit jingkhiah ka dei kawei. Namar ba lada phim koit phim khiah. Ka dei ba mynta u snem imat nga dang ba ïong khlieh nangta shisien imat bakla. Nga kham don jingpang ïu ïu ruh mynta u snem. And I'm grateful ba mynta la 35 snem ka rta nga shu sngewnguh ïa U Blei ba u dang ri dang sumar ïa nga, u ai nga ka met ba koit ba khiah. Ngam pat ïoh ban leit, ïoh kjat ban nang ban thiah hospital sha ka jingim jong nga. Ba kane ka dei ka jingkyrkhu ba U Blei u ai ha nga. Ba nga kwah ba kan ïai long kumta, nga kwah haduh ban tymmen ngan ym donkam leit thiah hospital. Ïa. Kumba yes. Ka jingkoit jingkhiah dei kawei. Thank you. Ïa ine i Bah KK Nongmawloh. Nangta U Blei u la ai u snem ka. Lovely. And, okay, anyway. Ba kut. Kaba nga best mynta u snem ka long ba nga ïoh ka jinghikai na phi na ka liang social media, nga ïoh first batch. Ka long ruh ka jingkyrkhu na kaba khraw ïa ngi baroh. Khublei shibun Melvin. Nga ngeit skhem ka long ka jingmyntoi ba phi la ïaid shakhmat mo. Na kata kaba phi ïoh. Te Happy New Year ba suk phi baroh. Baroh khublei shibun phi ruh. La nam la pynlut kane ka jar la kham khat bun eh. Nga sngew kumne bam lang. Good morning, Marco. Happy New Year. Good morning, Happy New Year. Ri la shi baje. Bam lang, bam lang. Khrot da biskit dui wei kaba ïoh ka jar ruh. Bei la snem ba ha ïa nga por ma nga. Te um tram mila di ruh. Ka jam apa studio studio. Phi tip ne em, lada phi ong ïa kata ne. Ha por nga dang don 3 snem ka rta. Ka dei u snem 1994. Te nga dang kynmaw sah kata. I khlad i madu jong ngi. Ban i mei jong nga i pynsum ïa. Te i la teh da ka umkhluit hapoh dabor i ong ba shong hangne nga leit shim umpynjah na ïing. Nga shong ha jong ka miet ka dabor ka umkhluit ïa hapoh. Haba dang sei beit dang rah beit na ding dang theh beit ha um. Nga shu nga pat nga shad nga leh. Klung rit ma. Nga shu hap beit ha hapoh um khnam beit. Haba ong shu da kaba thnam pluk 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 tama long ka dei ba la sei na ding ba la theh na. Kham ba leh umpynjah ïa nga hap beit jibim ïa hynda. Na ba mynta mei shu burak beit nga shu leit phah pyrsad phah, ta dawai ta shun ngam tip phah leh ïa ngam kynmaw shuh ma nga shu kynmaw tang ba nga leit ñiar nga ïam. Bad ngi leit shatei i kong. I kong Len na Bakla i ba dei ïa poi ngi nang sah Iewrynghep. Te bad ngi ïa poi hadien la poi tu te la pynpyrsad la pyni baroh khoit. Te bad nga kham lei lei. Te bad kumne ma nga long ruh, ai nguh ïa U Blei ba dang lait ïa ka jingma jingmynsaw khamtam ha kato ka por te nga la sngewthuh. Ka dang ban long ban shah theh um thnam hi. U ni kam dei kaba u ka long primet bha ka long u shyrkhei bha. Te bad ba phin lait ba phin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah tang hapoh katto katne te ka dei sha kam ba ai nguh ïa U Blei mo. To nangta ini bang la sngew thngan oi ti la da pule mo. Ïa nga ba best tam ka long naduh February 2025 nga la hap ban mih noh na la ïing tang ka daw ba me sngewthuh jingmut ha ïing. Nga i mei bad ba khynnah. Ngan continue biang namar la dap. Please. To. Okay. Ngam pat ïoh lut ïa ka khana tang ba to. Ngin ïa skap mo. Happy New Year, ngi khlem ïoh bam lang tang ba ka ja jong. Ja te ka ba ler bha jong nga mo. Thiah noh ba kut. Ap sha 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 ki dang bun bha ki paralok kiba kwah ban ïa share hangne. Kiba pynlait video lashai mo. Yes, ngan sa pynlait video lashai. Nibasha, which app do you use most on social media? I use both. Nga use lang YouTube ruh, nga use lang Instagram ruh, Facebook ruh. To. Te ini i la dep ïoh mo. To first. Ïa nga ba best tam ka long ba naduh February 2025 nga la hap ban mih noh na ïing. Tang ka daw ba me sngewthuh jingmut ha ïing nga i mei ba khynnah nga continue biang namar ba la dap. Te la continue biang shane bad i ong kumne. Por ba dang don ha ïing i mei i ju khanglad beit katba nga thmu ban leh ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Hynrei mynta pat nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ka lad ban thaw lad thaw lynti bad mynta nga dang don ha mo. Continue. To kat ba dang wan itu ini ïong nga ruh theh um thnam por ba sum. Hai re hai. To nga kyrmen phi phi la shait la khlaiñ mo. Ini sngap bha ïa kane ka ei kaba i ïong ini. Te bad lehse lada bun phi ju phi ba kwah ban ïa sam lang ruh hangne ngin ïa ai lad. Khnang ba kan long kum ka jing ai mynsiem, kan pynsting mynsiem ïa phi ruh bad ba baroh ngi lah ban ïa sngewnguh lang na bynta jong 2025 ba la ai shibun bha ki jinghikai bad ba jingplie lad lada don jingkhanglad ruh ne la pynplie lad pat da kiba bun ki rukom. Te bad kawei na kita ka dei kane khana jong ini i bah ne ini i kong ne mo. Kane sngap bha. Kaei ba i don ban ong. No, ba kut phi bam jingbam la dang mynshem snem sa kut sa nu snem la dei kin phi. Kane japna ka dei ban nu mynshem snem. Te to sha mo katba i dang wan ini wei paralok. Biru kumjuh. Yes. Terus try. Ba ngin nang lah ban ïa biang shuwa pat u snem mo. Happy New Year Bah Kut Albert Manik. Happy New Year Phil. To. Hangne lei phi dang ïa wan thymmai nyngkong ka live mynta. Ngi dang ïa share ne sam kaei kaba best tam kaba jia ha jingim jong phi. Mynta u snem 2025 khnang ba ngin ka long ka jinghikai, ka long ka jinghikai mynsiem. Bad ngin nang ruh kumno ngin ïa shakhmat. Bad haba share lang hangne kan ai mynsiem lang ïa baroh kiba peit ïa kane ka live mo. I love this. To, ngan da peit. Okay. Do we have anything more? Ni ti ba. Okay. Bam ngap ne Bah Kut, em bi kane ngap, kane dei ka japna bad ka dohsiar. Bam beit thias, yes. Nangta dei ini Bah Kut, why do you choose social media, not other career? I did not choose social media. Social media chose me. But kawei na ki daw pat balei ba nga neh social media is because it is a platform that I can express myself and use all of my skills and gifts and talents that I have to the maximum, la long noh. Te ka jingdon jong social media hi ka pynlong ïa nga ba ngan ïoh ban leh bun bha kiei kiei, ban explore bun bha kiei kiei. Nga ïoh ban ïakynduh ïa ki briew ba nga sngewtynnat bha ban ïakren kumne. Nga ïoh ban pyni lut ïa ka sap ka phong ka jong nga. Nga ïoh ban leh shibun bha kiei kiei ha kaba ïadei bad ka long noh kumta kein ban pynwandur ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ïa ka jingpule. Bad ruh ha kajuh ka por ïa ka lawei ruh kumjuh namar ba nga ïohi ba kane dei kawei na ki lad ba lah ban ïoh kamai jakpoh ruh. Te ta ka daw I am pursuing this career kumba ka long mynta bad ka dei ruh ka bynta bad ka dei ruh ka future jong ka imlang sahlang. Ka media hi, social media hi, ka dei ka future jong ka pyrthei hi baroh kawei. Phi i mynta kiba bun bha ki la earn beit lyngba social media. Te nga ruh nga pyrshang ïa kata. Lehse nga lah ban dei uwei na kiba nong noh kumno. Uwei na kiba nyngkong lehse ban ong ban shaniah lane ban shim ïa ka social media kum ka career ka jong nga. Te ki bun kiwei kiwei ruh ha kane ka jylla jong ngi ruh ki la ïadon hi. Te hynrei nga ruh nga dei uwei na kita. Te bad kane ka dei kawei na kaei kaba ngi leh ba kan long ruh ka jingkamai jakpoh na bynta jong nga, ka ïing ka sem bad kiba bun bha kiwei kiwei ruh kiba ngi ïoh ban ai jinghikai mo. Ka lok bad ki khun kim sngewwit re phi, phi la marwei marwei. Phi dei ban ong i lok kein. Te phi ong da ka lok te phi la sngewmet phi. Te nga hap ban leit sha kawei kamra, te kam dei ha kajuh ka kamra ba ngi leh. Bam ïa u bro. Japna bad ka doh siar. Shem thymmai ba suk kane hi ba kut bad ïa baroh ki paralok hangne. Yes, ki paralok baroh ki ba don hangne. Mo, phi ruh kumjuh ba kut kwah kynduh ïa phi, kwah jingïarap ban kylli shibun kiei kiei. Long ne mane ïarap lang. Ka long se, ka long beit forever young. Ka jingrwai, favorite jingrwai jong khun jong nga. Don lai snem ka rta ba u la sngewtynnat eh ïa ka jingrwai. Forever young, I wanna be forever young. Bad mynne lei lei u la sdang rwai ruh da kaba ong phareng ba ïong, I want to be phareng ba ïong. Hynrei ka jingrwai kaba ïasngewtynnat bha ba ngin ïa sngap ha ïing. To. To ka la continue biang kane ka jingpule bad kane ka khana jong ine hi paralok mo. Por ba dang don ha ïing i mei i ju khanglad beit katba nga thmu ban leh ban ïeng ha la ki jong ki kjat, hynrei mynta pat nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ka lad ban thaw lad thaw lynti bad mynta nga dang don ha lynti ban poi sha ka thong. BA tang na ka daw ba kohnguh i mei ka poi. Haduh u pud ban drop noh, kumta nga mut sdang da i kam la jong ruh im ju support, hynrei Pa Duh bad Mei Duh ki pdiang bad hikai. Phi, bad nangta ïa uno bad ban hikai ïa nga mynta bad mynta nga la don lynti ban poi sha ka thong. See, to mo, ka jingïashem ka jong phi ka dei ma phi hi ban sngewthuh bad nga kmen ba phi ïohi ïa kata ka jingdonkam la ka long ka jing, lehse na ka jingbym sngewthuh jong i mei jong phi, bad lehse ïa kata ka jingshai ruh jong ka lynti ïaid ka jong phi. Namar ba hapdeng jong ngi ha ki kum ki khun ki kti kiba dang don ki mei ki pa, ka don kata kaba ki ong ka thin line lane i jingïapher iba tang tiak ban ong ban sngewthuh ba ki kmie ki kpa kiba kylla lane dei ba ngi tam sneng ma ngi. Te kata kam dei nga ba ngan batai na bynta jong phi, hynrei nga lah ban shu ong pat ïa kane, phi phin tip kham bha ïa kaei ba phi ïashem. Bad lada ka lynti kaba phi shim ka wanrah ïa ka jingkmen, ka wanrah ïa ka jingsuk ha ka mynsiem, ka wanrah ïa ka jingsuk ïa kiwei ruh, ym tang ïa phi, bad ka wanrah ruh ïa ka jingkylla lehse ka imlang sahlang, ka pyrkhat pyrdaiñ, ka ïing ka sem bad kiwei. Te kaba mut kata ka lynti ka jong phi ka long kaba dei. Te hynrei pat lada dei pat ba kam long kumta, ka wanrah jingsngewsih man kiwei, kaba mut lehse ïa kaei kaba i kren i mei jong phi ka lah ban long kaba dei, bad phi lah ban don ha ka jingbakla. Hynrei kumba ka long hi kumne, lada phi la don lypa ha ka lynti sha ka thong, nga ngeit phi don ha ka lynti kaba dei. Bad lehse i mei jong phi ïoh ki don da kiwei kiwei ki daw kiba im lah ban sngewthuh, im lah ban shai, lane im pat lah ban ai da ka support ïa phi. Te nga kyrmen mar kum ka kmie donkam ban ai ka jingkyrshan ïa phi, Bad ngi baroh khoit ngi donkam ka jingkyrshan. Khamtam lei lei haba ïadei bad ka ïing ka sem. Te hynrei compare la ka dei ba ki kyrshan mynta, ki kyrshan hadien, te hynrei wei pat ba ki don lang ha syndah, te kan ïarap shibun ïa ngi ba ngin sngewthuh aïu ba ngi lah ban leh na kata ka jinglah ka jong ngi. Mo. Te hynrei pat kumno phi leh, ha kano ka dur phi leh, ka thong aïu kata kaba phi don, bad ita ki kam la jong phi kwah ban leh, te kaba sah hi ka long ba ngan shu kitbok rwiang ïa phi, kitbok rwiang ïa kata ka lynti ka jong phi ba phi shim. Nga kyrmen ruh ba kan man kyrhai, ba kan man bha, kan man kyrhai. Bad lehse shisien ka sngi ba i mei jong phi, ba ïing sem ka jong phi ruh kin ïohi kata ka jingtrei shitom ka jong phi, ba kin ai lang ïa kata ka support ïa phi mo. Khublei shibun phi share ïa kane. Ka long ka jingai mynsiem ïa kiba bun. Te bad khamtam lei lei ka jinglong rangbah ka jingmut jingpyrkhat ba phin shim ïa kum kane rai. Your content motivates me a lot. Thank you. Khublei shibun. Bad nga kyrmen ba kiba bun ruh ki content kiba nang wan shakhmat kin ai mynsiem lang ïa phi kumta mo. Hey Bakut, hello, Bah Daniel Basem Bad. Hey Bakut, ban kynshew Dohling. Yo, yo, yo. Ngan bam pynlut noh kane, ne pynkut noh live, lada dang don mano mano kwah ban share, sngewbha ban share ne mo. I just love this. Kim don cake shuh de. Haba bam la japna. Bad ka doh syiar. To. Ïa peit shnong. Happy New Year. Nice one. Happy New Year. Japna pat doh syiar. No. Japna. Ni japna. Na ri bhai. Ban ktha ruh. Joining live from Jharkhand. Snem thymmai ba suk ïa phi na Jharkhand. Hei Jharkhand phi sah. Batai lem. Ale Bakut ba thiah mo dang bam ja ba ong ïa phi. Ba ap ïa phi ne ka gold mindset jong phi da ka nang. I love this. Nah, Bakut, pynlut ka jam mo. Bakut phi sngew kumno ka idea ba nga ai. Wei, ei ba ha ïing ngi mut leh ka first outdoor podcast. Oh. Best pula. Let's see. Outdoor podcast, the only problem with outdoor podcast ka dei ka lighting jong phi. Jani jani, shaphang ka slap, shaphang ka rang, shaphang ka shit, shaphang ka dum. Ka lighting jynjar ba phi phin set up. Ka set up hi outdoor hi ka khia ba. La tang la phi kwah ban pyrshang ban shoot auto beit da ka phone ne camera ba auto te ka lah ban long. Te nothing is impossible. Ka long possible, best plan, ka idea lei ka best plan. Te ma phi hap ban sngewthuh lypa ba ka dei ban pynsuk ba phi phin execute kein. Namar ba ka outdoor podcast hi, ka podcast hi kum kawei hi kam dei ka business model lane ka model jong ka show kaba lah ban wanrah revenue ïa phi. Ka dang lah wanrah revenue ïa phi kaba heh, ka dei tang mlu mala, teng teng ba tang kaba shoot ruh ym lah. Mynta ka daw phi hap ban pyrkhat lypa ïa ka rukom shoot kaba dei ban long, kaba dei ban cut cost, ba kaba long low effort. Hynrei te lada phi ong ban leh outdoor te phi hap ban pyrkhat ïa ka jingtap, phi hap ban pyrkhat ïa camera tang slap hap sangeh, hap ban pyrkhat ïa ki guest, hap ban pyrkhat ïa ka jaka, hap ban pyrkhat ïa ka lyer ba wan khur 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 khur. Bun bha ki. Te lada dei ba phi la dep solve lut ïa kita, phi la dep tik lut ïa kita, kiba la long la biang lut baroh khoit, then you can go ahead and do it mo. Shu phi leit long ai number kumne ki sat ba ym long mo. Phi hap ban shu pan hi number na ka page jong ngi mo. Ïa phi ruh kumjuh, ïa phi ruh kumjuh. He la klet ne. Nga pat wan klas mynshuwa bad jong Frankie. Oh, kumta. Oh, ban. Oh, bro. Nice, nice, nice. De la poi shitu mo. Biang, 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 biang. To, sngewtynnat. Ka training haduh lano, haduh lano phin don shitu. Sngewtynnat. Itu dei ba bah iwei ba la wan training bad ngi mynta i la don sha Jharkhand. Bah, sa nang ban ma phi mo, nga te nga thiah noh namar ki khmat jong nga ki la lip. To lip la ka lip, no problem. Te ini hooid. Hooid nga sngew ba kut wat la im support, nga sngew ïa namar shisien la dap 18 snem ngi lah ban sdang wad la ka lynti kum ki shynrang hynrei shu set sa ha ïing ka ïoh kot ka duna palat. Tip top. Biang. Lada phi shim hi ta ka rai, biang palat. Ïa phi shakhmat. Nai sangeh. Shisien ka sngi phin sa i. Lada phi dang don 18, 19 snem lei lei, phi la don kumta ka jingmut, nga ong you will go far. Nga trai tang phin poi tang kumba 25, 30 snem. Oh, la sei Bolero artylli. All the best. Mo. Good luck rweng phi. Oh, snem training. Nice, nice, nice. Biang. Ba kut phi sa hei. Nga sah Shillong. Happy New Year, Kur. God bless you and your family. Khublei shibun, khublei shibun, ïa phi ruh kumjuh. God bless you. Wah, bun eh da ka ja. La jan lut ito. Ka dei, ka dei, ka dei. Biang ma. Bam ja dei. Bam da ka japna bad ka doh syiar. Ani ta dei ban tylliat mynta ka miet de ka la shem shitom ka kpoh ban tylliat kane. Shibun heh ka japna te la. Met. Too good. Japna ïong ma ka doh syiar hi te. Dang men. Mynnin. Republic. Ym mynnin mo. Ngan khui ka jingkhawai dap snem jong ki khun paralok. Ki shet u tit bad ka doh sniang thad. I just love it. Bah Kut, how long have we take training from you to make content? If you really want it, shi kynta la dap la biang. Hynrei lada dei ba phi kwah pat ban long ïoh hands-on training, editing, ka rukom shoot, bad kiwei kiwei ne. Ngi don ka crash course kaba shi bnai. Kata dei ngin pynhikai lut ïa phi baroh khoit. Kumno phin shna content ïa la jong, kumno phin shna content ïa ki briew, kumno phin shna ba phin ïoh pisa ïa la jong bad kiwei kiwei, all that. Ngi la bnai phi da crash course mo, kata dei shi bnai. Te otherwise, lada phi kwah ban shu ai just, no. Just a rundown of things, ban ong no. Te shi kynta ka la biang ïa mo. Bah Kut, how long if we take training? Oh, to ka la dep ïoh ne. Te leh live Bah Khraw um bor the best mo Bah Kut. Ong ïa phi te ma mynta sngi te nga trai i don show. Happy New Year Bah Kut, Happy New Year. Bah Kut phi nang ne em kren bhoi. Mar nang re phi nga. Ni katba ka por ka dang biang ngi kum shynrang ngi hap ban ïaleh katba lah, ma pyndap pynbiang shuwa ban shim ïa ka lyngkor kum kpa. Ka dei, hynrei i set kut ïa nga haduh nga dap 8 snem. Ka daw ka dei namar ba dang ïohi phi tang khyllung te ka daw. Te bun ki mei ki pa jong ngi te ngi ïohi beit kumta. Ba dang khyllung palat pat long ban pyllait. Don pat kiba la kheiñ rangbah palat ki pyllait noh dang tang 13 14 snem ki ngop na ki jingsniew kaba bun. Te ym lah leh kata dei ka jinglong jong ki mei ki pa kaba kaba ïa khia tarjur shane shatai ha man la kawei pa kawei ka thliew ïing. Phi bam japnah te ka bha ban dih noh ba umsai ba kut namar ka umsai ka ïarap lut ban digest ban pynkhuid. Yes, thank you, thank you so much. Yes, ka mindset jong phi te kum ka ksir shisha. Poi bem bang somen somen de long re ba kut. Nta de ba kut kham reply Insta about using your content, the document Max. So sorry, nga kham ïoh. Okay, phi kwah ban use, use it. No problem. Use, go ahead and use it. No problem. Ki jong ba kut, use beit. Pathar beit. No problem. Da phim kwah ai credit ruh, no problem. Just do it, man. Do it. Sa pynmih la mi dur jong nga de khniat khniat. Yeah. To. Shout out Blake since 2007. Ym dei shuh tang shout out, nga la pyni shuh nangta video out. Show out. Ani la miet phi. La miet ba. Sama. Ta. Kumta nga kwah, ngam kwah ban shu kut kumne, kumba kut kiwei lane sa kyndit ban die ta ynda la ïoh briew. Te at least nga kwah shisha sha ban don ïa kam rit la jong bad mynta kein ngi don ha lynti namar ngi ïatrei. Biang ba. Biang ba. I love that spirit. I love that spirit. Yes. Thank you ba kut Mad Max. Mo. And yes, I'll mention ïa phi. No problem, bro. Thank you. Khublei shibun. Happy New Year ba kut. Happy New Year phi. Phi use setup ïa ba kut. Kane te ka dei ka laptop. Kumba ka long mynta hangne. Kane dei gaming laptop kaba nga la. Oh, yes, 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 yes. Where is it? Where is it? Where is it? Lagi long tu. Webcam, is it still rolling? Long ta. Oh, li ka khi. Li ka khi, shano. Te jingkhih te ym lah leh. Ma. Kane setup jong nga dei ba simple bha. Are bro. Oh. Long se. Long se bro long. To, kane dei ka setup jong nga to. La khih ym long re phi. Ap nga bha ba nga shu buh bynta ne. Namar ba ka cable um da ïoh bha re. Um da shah than cable ban pynkhih shane shatai. To kan kham neh khyndiat. Te, to. Te dei kaba nga use mynta ka dei ka laptop beit, kane dei ka laptop ba la slem bha. La slem eh, 5 snem mynta 2020. Te nga use kane, nga use camera, nga use ka phone bad kiwei kiwei. Simple, kiba kloi ban charge, kiba don space, kata, kaba donkam ïa u dei battery bad ka space. Te hynrei ki quality bad kiwei kiwei te, ka shong ha kaei kaba phi kwah ban leh, ki content ïa u phi kwah ban leh, otherwise ka setup ka dei ban pynsuk ïa phi, ym dei ban pynjynjar phi mo. Trei lang bad i Baba hynmen nga, dei ba dei khun khadduh trai sa klum sa. Long ïa phi te. Long ïa phi. Bah Kut, can I get your email so I can contact and get more information about training? Yes, please follow me on my Instagram mo. I have all the details of the contact details there. Email ruh ka don hangto, contact ruh ka don hangto. Te phi lah ban contact, phi lah ban email hangto, and we will get in touch mo. By the way, Bah Kut sa wan kai dukan nga, hey, if you buh dukan. Let me know, ngin wan leh video. Mlin bam jabol. Uti. Bah Kut, phi peit miet New Year marwei mo, shano lut baroh, ki la ïathiah phi ngi te phi thiah ïa. Kloi te hi. Happy New Year Bah Kut, New Year blessing Bah Kut, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, God is the greatest. Yes. Bah Kut, la jah ma phi, ha, kan phi. Ka dei tu camera. Bro Kut, Happy New Year mo. Yes. Kur i lok jong nga ïa Happy New Year namar im don mobile, i ong sa pynduwai lang na bynta jong i namar i la jan ïa. Oh, congratulations. Ish, shan bok lang. Yes, God bless you. Hey, congratulations. Ish, sngewtynnat, sngewieit sesat. To, ngi duwai, kitbok kitrwiang ban kha suk. Ba kin ïa shait ïa khlaiñ, baroh arngut ma phi ruh kum kpa ruh donkam hi ban shait ban khlaiñ kpa ruh. Hynrei te kumno phin pynkylliang napkin, kumno phin pynkhleh dud, phin pynpeit miet, you know, all that. Mo, kitbok kitrwiang ïa phi ka ïing ka sem ka jong phi. Ish, sngewieit sesat. New Year, bad i khlung. Yes. Thank you, Blake. Bah Kut, kren tu sngi phi wan ha Bynalri phim kren balei mo? He? Mano nga wan ha Bynalri? Mano nga wan ha Bynalri? Phi la leit, phi la bakla ïano ri ïano te. Nga kham poi re Bynalri. Nga kham wan Bynalri re, la slem mynta mo. Te hynrei te lada phi kren kumta te lada phi nga ba ngam kren, na por phi kren ma phi nga leh bym ïohsngew phi ba be na me la me ye ba ko balei phim kren ïa nga ba nga kren ïa phi. Kynroi beit kumta mo. Lada phim kynroi kumta nga ngam tip ba phi dei ma phi. Okay? Bah Kut, exchange noh kali rim jong phi, wan shim noh da kali thymmai. Oh. Phin ai offer. Ew. To. Da Alto K10 bali pyn repair nga hi. Oh, kumta sih. Nga kham kren ïa phi. How? Kane ne ka la slem ma te ne ba repair. Ka repair phi mynta naduh ba sdang snem ne mat kane. Ani, wa sngew la phi la nga kham kren ïa phi. Don nyngteng, don nyngteng kiba bun ba ki paralok jong ngi shu. Bah Kut. Nga te, nga ba ïaid kum ka lyer teng teng. Te la dei ba kren bha la bat bit track snon te teng teng nga sa sngewbieit, nga sa sngewpaw sarong ngam ïohsngew teng teng lei nga la ñiah bike lei set ka helmet ngam ïohsngew i ruh don teng la ai hon su briew ngam ïohsngew. Te kine dei kiba ju jia hi ym lah lei. Te khamtam lei lada ngam pat ithuh lypa lei long la shu peit liat kumto. Ha por hi mut rah kti nga la peit noh shatai ka la long noh kumwei te. Pisuam kita dei kiba lah ban jia. Phi phah leh tu Will Arc, hoi, hoi, hoi. Oh, yes, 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 Will Arc, yes, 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 nga la kynmaw, hoi. Bah Kut, snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi. Ai ba lyngba une u snem thymmai 2026, 2026, ngin sa ïoh ki jingkyrkhu. Oh yeah, to me and you. Te, kine bam noh kane. Pynkut noh live la biang, hai. La bun palat ki jingkren ruh mynne. Ka jar la lun. I love this. Apa, ngi sa shim phi sa shi. Ba ki sngi ki ban sa wan, na wei por wei pat. Subscribe ïa channel. Ba subscribe ïa ka channel jong kiwei channel kiba nga don mynta, Forefront Media, Hashillong Podcast, bad kiwei kiwei kiba ngin nang leh. Khublei shibun. Sha suk, next time phi wei pat video. Live. Let's do this. So, thank you so much. Thank you, ba phi la kynmaw mo Bah Kut. Brain na ka phi. Yes, phi ruh kumjuh. Khublei shibun. Jong sa kali jong sa shu wan mih sa showroom la donkam mo. Yeah, thank you so much, ladies and gentlemen. See you. Ha kawei pat ka video. Ha kawei pat ka live. Good night. Thanks so much. And have a blessed new year. Nga khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh khoit, ka ïing ka sem ka jong phi baroh iwei pa iwei kiba don hangne. Bad lada phi ïohi ïa kane ka video ha ka sngi ba nyngkong jong une u snem, te ai ba kane ka video, kane ka jingkren ka jong ngi mynta kan long ka jingai mynsiem iwei iwei, kan long ka jingpynprat lynti na bynta jingkyrkhu ba bun bha. Kan buh jingrwai na bynta jong phi bad phi ruh buh jingrwai lem na bynta jong nga, ba ngi ngin ïa kiew lang, ngin ïa heh ïa san ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka kamai kajih. Bad bun kiei kiei kiba ngi ngin nang ïoh nangne shakhmat da ka jingkyrkhu jong U Blei ban jrong. Oh, khublei shibun, sa kynmaw ïa phi ha ka video. Good night. Oh, and somebody, hard work, dedication, patience, discipline, sacrifice. Kine san tylli nga hap ban leh ban bad pdiang mynta ka story ba sngewsih bha. Phi tang ba nga shu kheiñ beit ba dei ki dei mawjam jinglong rangbah. Yap. Oh, kum kine ki jait jingkren de phi, phi la kren lypa kumne phi. Te phi la dei wei na kiwei. No problem. Trust me, you on the right path. Mo, phi don ka lynti sha ka jingjop. Wat khuslai. Ngi don lang hangne ban ai mynsiem ïa phi. Mo, tip top. Good night, sa ïashem ïa phi video. Khublei shibun paralok. Thank you. Khublei shibun phi share mo. I JFM 2516. Khublei shibun. Imat tang ïa ki subscribers jong ngi dei ban buh noh kawei ka jingkynduh. Phi sngew kumno? Comment hangne. Da ka picnic ne kumtu. Sak ap shi boss beit. Te ma hap jied kein namar ban ïaleit lut baroh. Khoit te ma ïoh. Abi first come first serve shi boss. Leit picnic ïa u Bah Kut. That be nice ya. Biang, biang, biang. Yes, yes, ngin sa leh da kata ka rukom. Nga tharai te kat kiba don ka, kat kiba don hangne. Nga tharai ngin ïa buh Bah Kut. Oh yes, imat kein ngan hap ban buh tharai da kata. Ïa ngi ul sop nyngkong. Yes, yes, yes. Biang beit, ngan buh beit. Oh, biang, biang, biang. Mynta pyrlang hi. Kan kham best. Ngin leit beit da ka bus. Bus Smit kato. Ngan sponsor nga ka bai bus, te sa tip hi ma phi ka bam. Ïarah la la ka jong ka bam. Oh, tip top. Kumba ong i Bah Ardent ha lyndet u lyoh ba dum don ka sngi ba tyngshaiñ. I still has that in mind. Bye, Bah Kut. Yes. Tip top. Toh. Lashai. Lashai ni lah shano ban pynkhreh mynta mynta. Te ma to ngin sa peit mo. Te ma lashai lashai te pat lah phi. Lashai lashai te pat lah. Ngin leit picnic da ka bam ïadih ïa bam pat de ki jingsniew. Ïadih ïa bam pat. Da ka bam ïadih ïa bam pat de ki jingsniew mo. Of course. Nga ïa lade ruh ngam ju dih. Oh, nga dih bi. Nga dih ka um ka sha. Um soh ruh teng teng. Te, ka dei, ka dei, ka dei. Kat kam sngewtynnat ngin sngewbang ban ïalam ïa ki khyllung khynnah ruh. Yes, to. Te nga tharai, let's make it happen mynta u January. Mo, ngan sa buh noh da ka ïa, ngan sa buh noh da ka video beit sak ngin ïaleit baroh khoit. Biang ma tip top. Ka dei ngin Bah Kut leit picnic noh sien sien. Chal, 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 chal. Ngam ai hi ruh da phi treh. Yes. Kyn kai phi to. Bye. Good night. Ngin sa ïashem sa peit ïa kine ki video ban sa wan nangne shakhmat. Te if you're the lucky one, ngin ïalam tang kumba kumne 40, 50 ngut ïa kumne kumba don live kumne. Nangta ngin sa ïa shad ngin ïa rock. Ngin ïalam lang ruh ïa i lok. I tang ba. Eh, jai jai ho lok. Namar kane kan dei ka picnic ba ngin ym ïa nok. Ai. To kein, namar ta une u snem thymmai ïa phi baroh nga kitbok. To kein. Nga rai ka la biang ka to. Rki Bah Kut tu ka por. Ihu, yes. Em kein nga mut ka kiad secret duna eh kein. Yes, yes, ka dei, ka dei nga sngewthuh, nga sngewthuh. Yes, yes, yes. To. Chalo. To, ngin ïathiah noh, bye bye. Good night. Mo. Hooid mo. Jingshisha nga shna jingrwai, nga shah thoh jingrwai mynta. Tang ba hadien nga sangeh noh. Kata ruh i mat la hap ban sdang noh i mat. Nga shah thoh poetry, shah thoh jingrwai shibun ma. Phi hap select ïa ki ba join mynta ka stream. Biang hi, biang hi, biang hi. Em ngan sa leh beit da ka comment section beit jong baroh khoit. I mean da kawei beit ka video. Baroh khoit kiba peit ïa ka video. Ngan leh lashai na kumto, ngan pynmih na lashai na ka video. Ngan khot lang ïa baroh khoit ba ngin leit picnic. To em, nga tang sa peit ïa kine ki sngi ban wan. Kine shi sngi ar sngi ban wan. Te kat kaba dei te ngan sa pyntip hapoh kawei na ki video jong nga, te lada dei ba, lada phi kwah ban don bynta, sa comment hapoh ban register ruh kumjuh, la ngin hap ban register namar ban sngewthuh katno ngut ba ïa wan bad kiwei kiwei. Te wei ba la dap te ngan buh 50 ngut beit thik, ngan ym ïalam tam, ngan ym ïalam duna, 50 beit thik mo. Snem thymmai ba suk phi ngan phi ling don kat phi ba ka ïing sem jong phi ba phin ïoh ka met ba shad ba khlaiñ. Khublei shibun kular me don sim. Ta. Happy New Year ba ko ibir kumjuh. Ha, last Saturday, em, Saturday ngan ha jingshisha ngan hap leit jingleit. Te ngam pat nang ong ngan hiar sha Garo Hills trai, te wat la katta ruh ngam pat nang ong. Te hynrei ban ïa kut shi Saturday te ngam pat nud mo. Ngin sa peit, ngin sa peit wat la katta ruh nga sa pyntip. Ki don pat de kiba jngai kham jynjar hi em ban poi hajuh te, ha bishar jynjar. Kata kan ngin hap mih beit na Shillong beit, ym lah ban mih na wei na wei na Shillong beit ka ban kham suk. Te ngin sa peit ruh ka jaka ruh kaba ym dei ba jngai than. Kaba dei tang hangne hangne hajan ba ngin ïoh kham enjoy kham bha kan, kham slem ruh no. Happy New Year ba kut snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi tang, nga ngi te ba kut New Year ruh hap sngap jingrwai u khraw ne ba kut. Jang kan. Happy New Year ba kut bad baroh ki lok ba don hangne. Khublei shibun. Good night. See you on the next live and next video. Thank you so much. Ksem puss ah. Why do you want me to ksem in the puss in the ah? You brother. Nga dei myrchnong phai ho ba kut. Oh, to ka biang, ka biang chan to. Chalo. Let's go. Good night. Ciao. Chalo.